Kanu karukom puli Bible bat ke jing duai ka badai bat ke bapriang hun hakmat jong ublei. Ka jing duai bat ke jing puli Bible ke badiang hun hakmat jong ublei ka dei ki joj na ka jing tia. Shim ya ka Bible dem la ki khosiu duai hakmat jong ublei da ka ba penlik jing mut hakmat jong ublei. Da ka ba nyukor da ka ba buram ya uta uba pikren bat uba pikirpan ki jing duai bat ki jing puli Bible ki ba bakala ki dei kine ka ba puli Bible ha ka ba pidam belop hapo jong ke jing tia ringkat da ka ba pitap da ka jan bat pi puli Bible da ka ba pitia lendang ringkat daga ba kawe yaki kijat kikti ki jongfi kani kadai ka jing puli Bible ka ba bakala hakmat jangu blay bat bau blay u ijli ya kom kane ka rukom puli Bible ka rukom puson ya gaktian ke jangu blay piklem da nyukor bat piklem da buram ya u blay ka rukom duai ka ba bakala ringkat ka mobile phone ke jongfi karukom puli Bible ke babakala ringkat ke mobile phone ke jengpi kalong ke babakala kani kede ke jing duai lani ke jing puli Bible ke babakala bat ke balong ke jing ijli hakmat jang uplay aingo yo trai gene gupor ya ke jing penyo ke jing uplay ya gede kalat ke kabu ke bakrau ban walam ye ke ktien jang uplay shapi ki kon ki jangu hangno hanu ba pidon hagene go por ba mata pi pek bat pi srap pi sha skori ka ngede nget scam u play on yo ban kerku ye ga jingem ga jongpi la gade mar bangi pelak ye ka la ni hadien shisngi arsngi steu ortayo shibnai arbanai snemro pin mat jingkerku ba krau de gene ga ktien ga jong u play di hando hono bapida dengan gopon ni priang subhai pi shaga ne gaktien ke jong play bat gada kwa e bapin sha skori ka hado bandekot bangada nge kanlong ke jingker ku ka ba krau ya ke jingem ke jong pi hagada gopor bamta ngakwa man ye samlang bat pi be jong play ya ka we ka banta ka ba krau ne gaktien ke jong utrai ya ki banget ki bala shakri utrai bat banget kan long ke jing metoy be ke jing ikai ke bakrau ye ke jing go jengpi komno pidei banle kani ke jing ikai mentahani kalong wat nom duai ye kani ke jing duai ke babakala ki rukom duai ki babakala pinnom dei ban duai ye kini ki rukom duai ki babakala kini ki rukom duai ki babakala hado kata hakamat jangu play ngakwa manhika ya karukom duai kumno ngin duai hangno ngin duai kata kadai ke jingikai ke bangakwa ban pedivi nang marga yo ibon pa bonsan ngi bakla ha ka bangi duai ha karukom ba duai kaktir jongu blei ko ongkom ni naga shithi ke jongu jacob kada nong ga basau ga khot ka balai ka bongi di kendien pipan te pim yo priang na ba pipan bomdei kani ke de ka ktien ke jungutrai pipan pila duai pila kerpat ti piklam la yo diang ya ka ek ba pilapan na marbalei ong hang ni ba pipan ba pi duai bomdei ka rukom ka jing duai ka jangfi yo lesi kalong bomdei kini kirukom duai kilong kiba bakala hadu kata-kata hagaba kom ki khun jongbre haba pikirpat bantuai ngada kerpa ivi bagi kini ki jingblin ki jengpi bantuai snow bha wat num le shu yaki lanu ro hadien ba pio snow ini kektien ke jongble ke banga pet ivi menta lada pi jumlin ban le yaki ni ki jai rukom duai ki jengpi ngada kerpat ban mentahi keno sange no wat nom le shu komne haba piduai nang marbalei kalong gejing ijli kaba krau hakmat jang ublei bat ba ublei onom syam smub ha yepi dan lele
La pi kerpat, la pi puli Bible, la ka pi duai. Kalong ka balik no la da pi le ya kini ki rukom ka bang sapan EV. Da pi Judan ya kini ki rukom haga jingim go jengpi, haga pi puli Bible, haga pi duai. Wat nam le shu na du menta, namar kalong ka jing ijli hakmat jongle. Ka rukom duai, ka babakala, ka rukom puli Bible, ka babakala bat ba uplay umman bat pediang sngubha ya kata ka jing duai ka jing kerpat ka jing yero ka jing mane ka jing puli Bible ka jengti ka long ka jing ijli hakmat jong uplay ka baning kong ka bangan pen EV hakan ko par ka benda bag pinam day ban duai kumni ban puli Bible kumni ka baning kong nakwa man kran ya ka rukom menta Namar don bon ba ki beriu haka ba ki puli Bible ki klem da tip kum no ngin puli ka Bible tagadau ki klem smutu ya ka haba ki duai kum no ki duai ki klem smutu ru haba duai gan ong yi pi don kam ban tip chuan ning kong ning sharp ya ka ne ublei day ubriu ublei udei ublei uba krau uba la tau yang aba yi pi ni day ban respect habang iwana kamat jongoblay haki jing duai haki jing puli ka ktien jongoblay haki jing mani yoblay ni hab bandon ketaka mensiam jon ka jing nyuko respect buram yoblay babun ba ki briu haki ba ki puli Bible haki ba ki duai ki jule komne lada mar ba ki ne ka jing tia Kile kumno teng ki duai da dempelup hagi jingtia. Kitab da jan nang ta ki dempelup nang ta ki duai. Hapo jong ka balangket. Duai lani ki puli Bible ki bu ka Bible syapo nang ta kisah dem ban puli ya ka ktien ke jongu play. Ringkat nda ka baki da ka baksaj shani syatai. Lani ki don ro ki baki puli ka ktien jong blai ki thia lendang ha jing thia nang ta shim se ka Bible puli da thia e ka Bible black puli da thia e ka Bible ki kti ki kijat ki nang khawe shani shatai don teng ru ki ba duai hapo neba hapo balangket tap blup da ka jan nang ta sa duai Katu kadai ke jing duai ke babakala hadu kata-kata. Ngan ong ipi lada pitip bau dei ublei ngan ong pi wat nam le kum tu. Wat nam duai hapo ke balangket cebi tap dembelup duai hing tu. Ngan ong ipi katu kadai ke jing duai ke babakala. Nang ta puli ke ketin jong blei tiak lendang keter. Nang ta sapuli ke ketin jong blei. Kalau pi kalong ke babakala ublei day ubreu day ublei. Pihak man nyukor ba puli ke Bible. Pihak man lek kumno ba puli ke Bible. Ki na ke jing tia jot yang jot na ke jing tia. Syim ke Bible dem lagi khasiu penrit akmat jong blei. Puli ke ktien jong blei nang ta duai dan nyukor bo blei jongi ulong uba krau ba ulong uba donbor. Dem lagi khasiu Penrit yang ada kamat ke jeng blay. Tiu blay uyo sengo bod uyo EFP hakabari. Un ainong EFP hakapapau. Ong kektien ke jeng ublay. Lam kumta lada pile kumtu ko bangal ong EFP puli Bible daga batia landang daga badam belup. Hapo jeng tia nganong EFP duai daga badam belup hang tu. Nganong pi kadai ke jeng duai ke babakala. Nganong EFP Haba pindam kho siu hajing tia rakam lele pindam lagi kho siu ra agi ktil ne dam yeledi ha ke jing duai gadang pi kam long ke babakla ra pindam kho siu ha ke jing tia kam long ke babakla ban le kum tapat tiri ban chuang duai da tia klub da ka jan tap khop basa duai hapo jing tia hapo ka balangket jong pi ke tu ke ni ke jing duai jong ke jing jai tu ti kum nu pin yo bor Haba pila kerpat bom day ong ujakop. Haba pi puli ke Bible pila puli bom day. Ketu ke day ke a ke bom day. Nangta sakabaar ngan pen EV.
Wat nom linsyu na duk menta mene haba pi duai lani haba pi puli Bible. Wat nom sim ya ka mobile phone jong pi kum ni bu ringkat ya ka Bible kum ni nang ta ba de ka mobile phone puli ka Bible flit sini setai nang ta song kalan mengor kum tu lani kum du kum song tang ba pi bu e ka phone hang ni nang ta rekat ka puli Bible. Dan orang ifi ketu ke dia ke jing duai ke babakala haba pi duai ringkat ke mobile phone ke jeng pi ke mobile phone pihak ban shut down no switch off no i flight mode no tak ada pi ladap na ke jing duai nang tawat nombuk hajan bu hajengai. Namar don ki beriu ringkat ke bupuli ke Bible, ringkat ke bayat tek artat, ringkat ke bepej artat antu ke ke baja kum tu, puli de ke Bible, pej de se ke babai, puli de ke Bible ting ting. Kanong pi ke wan sa ke jing su tight ngolowat ha puli ke Bible sngo ngya ro ha puli ke ketien ke jong blai. Sngo tight kendiat ro kana mrung ke ketien ke jong blai fi. Dina ke de dau pinam sngu tho ke Bible. Bat pinam yo ro karena merung kendet pi ke ketien ke jumblai. Pinam yo andiang ruam pilong teli bat sada haka GM ke jongfi. Kani ko kikon jumblai ngakwa manang ipi kikon ke jumblai karukom duai kababakala kadai karukom duai redi karukom puli Bible ringkat ke bapi pendon kam penbun kam yerde bat ki jong ke perti namar mau Jesu ong kom ne ga gospel ke jong Matius karena nong kawan real pide pek nang tai mau Jesu hikai ong haba meduai le piduai rung se ka kamera kangkop nang ta kerpat yo blai duai puli ya ka ketien je blai puson penlek jing mot ka ketien jong blai bu ono iki jing pentot barok hot snap jar duai ap hangtai kerpat yo blai mani yo blai hang tu ka dong bi kap pinang le kum ta pinang yo bor pinang yo jing pen sle pinang yo jing pen pau pi bang ro kat manang puli nang smuto nang sempang nang bang nang smuto ya ka ketien ke jong utrai kata ke de karukom duai ke besisha karukom puli Bible ke besisha man smuto ya ke jing mayang ke ketien jong blai lem kum ta ngadong api ki jing duai ki jing puli Bible ki long ki babakala balada pi kerpat sakat no kat nuro pinom yo sngau badu pleu nom yo sngau yepi bad pinom yo jinggerku haga jingem ke jongfi yiken mau u Daniel haga bau duai komno pidakan mau na ke kitab jong Daniel kana no ben riu de khot ke bisipo u Daniel wang ba u plit ye ke jing khang yet wang nang ta u dam lagi kho siu bad u kerpat ho ble de ka do not baro u da rai ke ktiban kerpat bad yai duai bad bo u ble yo sngo ye ke jing duai ke jong u Daniel damar u duai ke jing duai ke bad day ke ba shisha ke ba kat kom ke jing hikai ke ktien ke jong u ble Bayi jong beli wat nem le shu ingin dikerukom duai ki babakala. Tapi tiak lendang haba puli Bible ni duai leni hapo ke balangket ki jampi bantuai. Tangan orang pi yo pisu tu bakala light no da pipang pisitom. Haba pipang pisitom. Pimla su tang banki kata kaya da kowe pila ban duai bat yaka krong yaka met ke jabi ke jaka pipang pi bukti bat pi kren bat pi duai kata kaya da kowe balar pile kum ta ba pipang sitam pi don ke jing pia pi duai pi ang hau blei ngadong pi u blei on one ban kta ban pen kia ban pelaj yaka jing em ke jong fi ti Henry ladangan ong yifi pi kot pi kia pi bit pi biang pi le jai tu haka ba duai haka ba puli Bible pin nom yo diang ruem no trai namar ba ublei u isi ye ka rukom duai ka ba bakala bat ka ba bom day ka rukom puli Bible ka bom day bat ka ba bakala kani kadai ka ka banga kwa man peti gi kon ge jang ublei khnang ba pin om bakala haka rukom duai khnang ba pin om bakala haka rukom puli ka ktien ge jang ublei puli yaka da new core you play penrit ye dem lagi khosu penlong teli penlong jai yelati ong pi wat ting ting mo hakatai ko ka kamera dang ya tem jerwai dang ya bon kam klung klang ri pi shang duai ni ka kamera ngat ong ka taro kadang tuti
Di negara kadang so mangi kidang step ban syong ban duai nang tang dalam mit la jar syong ban duai ban puli ka kin joble kap pinang puli kanang rung pinang yo jengbot pi kilong kami kilong ka ke bala don ki kun bit pentia no syoi ki dang kham kuloi nei prabaje prachiteng dai baje pentia no eki bat undale pentia eki rong pi syong marwi ban puli bai mit ban duai kap no ke jing su pang ke jing su tiang apa pimane yu trai nang ta ki shwa ba ki kun de bikin ki tia ki shong duai mani jar yo ble ngadong pi pen yo mat ki ke ba pla ki ba mayan trai un ker khu ya ka jing sha skor ya ka ktien ga jong ble hang no pi don pi pet kan pi sha skor ga di ka ktien ju trai ga nget kan long ke jing ka ba kraw ki jabi wat nom le shu i ki ke ba pi jumlin hakar kom duai har kom puli bible har kom mani yo ro yo ble trai ker khu fi ga ni gu por na kwa ma gan duai kerpang na jong pi blain ai body pi pe pin yo ban em ne ga jing em ga ba thamai ban shakri bha yu trai ga jing ba jong pi tangan duai ga ni gu por ko pa ba ko ga wan shme ga duai ga ni kon je ma trai hang do ka ba ki don ki pet ki skap ga ni ga ktien je ma trai ga da get scam trai men da ker khu no ye ki met bat men sim ma bli ba ko trai pela iki ba kin wan na khmat je me da ga do not ga ba shisha da ga jing new kor ye ka buram ga je me bli ba don bor pela iki bikin yo ban em ke jem ke ba khot ke ba pen su ba ya ka man ke jem ko try lingba ka rukom ke jing em ke jeki yi ai sheme ka buram a blame mes ngo ye ke jing duai krete ngu jisu ban na trat ngi duai ngi pan bat ngi ai ngo amen plain kar khu fi ngin si sempat ha ko wei pat ka video amen